Kubor nagaslem jong nongsan Hima. Usambut Menteri Rangba Kajela Ubaderu National Vice President Keseng National People's Party Uba Prestone Tensong Ulat herting ya Nongaiktien ka Trinamul Congress usaket ko khali ubalakwa bandan ke Ïatai para Marway hanong ba Shalong. Haba kali halor kani uba Tensong ulaong uday ue une Briew hae kayang jong ukadon hatu kadon ha Kajela Meghalaya utip ayu halor Kajela jongi kalong klem nong rembat sngau tanat yakani. Ula ong lada utho sya ke NPP ban Ïatai kan long da kumwe. Henry ula tho sya kum usambut Menteri Rangba kalong kum ukhlung bat ka jingle jong ugo khale la ban pediang. Uba Tensong ula ong nakaliang ka sorkar kin penlut porka yala die yakum kini ki Briew. Ula day ban ya da ka wei kalenti. Ula banrap da ka baong ba ugo khale uday Nongaiktien jong ka TMC bat jen na da upha sya kum National Vice President jong ka NPP kan long da kum weipan. Nakaliang uba Tensong ula ong ba uday unong mikmat jong ka jela bat jong ka sorkar bat day halor kani ba itu ya uni Nongaiktien ka TMC. Lada uong Ïatai halor kimat jong ka politics, lada pentep sya national president ni sya national vice president, lani sya state president jong ka NPP kan long da kum weipan. Henry kumbalong menta priang bat dankam ban penpai namar itu ya uni Briew, bat day na Meghalaya, dan hok ban wan tuklar ya ka ei ka baka jela kale. Kumban shupen ken mau hakita yau ki baladep ugo khali ulako Ïatai nia markmat bat uba Tensong haki katu kat ni ki mat kum ka Shillong Smart City Limited bat ka jinghap jong ka tenum jong ka yang dorbar tawan ka badang shna themai bat ka jing bombiang ha ka bedei bat ka jing ai kontrang ha ka shithi ka ba ula pha shu sambut Menteri Rangba ugo khali ula ong ba u ai jingmut bakindon ka Ïatai ha ka jing don lang kilat pathai khubor ha Shalong halor bon ki mat kum ka jing bom biang ka sanchar ka khadar ki ba mau bat ka TMC kila penpau kane ngam te bude u ne Briew hang no ka yung song mu da de megla u song sa ai megla u tip ayu mo u ka megla wan batai start mo ngathrai ka kalong so illogical but ngam sutna te kata tel lada utho ban sing parti kala belong we ne changa kum duk ti chibista kata kum tho ju kamu kalong khulung kena bat ngamla airu ban pediang kum ya kane ka jajing la ju bat ngam entertain ru ngi na comment ngim entertain kum ni ka jaj Briew ngamar ba uni lada dei penman wan da kawe pat kadur uni ude spokesperson la ni utau juls ka tri jong kasek jong ka parti dengan serai ba unwan syangi da kana kadu na mangang u address yang aku deputy chiefsta du address yang aku vice president jong ka NPP katakan ya de kumwe de ngang de u deputy chiefsta jong ke jera de ngami thu yu Briew de we tingi yang represent na kaliang ke jela na kaliang jong ke comment kum ke MD comment na daw ngam recognize ya u Briew dan rai lada uong bade ka political issue ka mengikren la se ka kerteng jong chief la kerteng jong national president la ni national vice president la ni state president katakan ya de kumu rai ha ka bidai bat kene ngopi ngam kedia bat ngam so don kamiru ngam itu iru yu Briew bat dei hiru unong megla uban wan batai start ki pro ki kam ki jam ki bangi ngi trei ha ko kajela. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.